U Bah P.S. Lyngdoh u la ong, kum u nong West bad u nongshong shnong na jan shnong ba don uranium, sngew ban ainguh ïa U Blei uba buh ïa u uranium ha shnong bad ha jaka ki briew ba ïeit bad kitkhlieh ïa ka jaitbynriew, ha kaba wad da ki phew klur ha ki phew snem mynshuwa. I Late Spelity Lyngdoh Langrin i kyrngah bad kyntait, i jied ban sah ha ïing trep ban shngaiñ ka ri bad ka jaitbynriew, ka ri Khasi ba ïeit jong ngi. Balei nga kren kumta? A ban da leit don sha kiwei ki bynta bad ba da long trai da kito ki khwan myntoi, ki la lor rhah spah te, wad ïa i mar ba shong dor tang hajar tyngka ruh, haba peit i kum ban nguid tylli ïa ki para Khasi bad ïarap pynshai lem ïa ka jingma jingmynsaw ba mih nangta. Ban da dei lei ki mar ba kot klur kumba ïoh jingtyrwa ïa riewkhraw ka jaitbynriew te, la bam duh syndon ki khwan myntoi. Wat tang katno hajar shong dor katto katne, ka la i kumba nguid tylli syndon ïa u dkhot nongïalam ka jaitbynriew, haduh la i khlem raiñ ka jingjyllaw nguid. Ta ka daw sngew sarong ba na ka dong ka thaiñ jong ngi da ki phew klur shah tyrwa ka tyngka pliah, tangba i kloi ban kyntait. U Blei ba stad sha u buh katkum ka jaka, bad u la tip ba ïa kito ki riew lalot buh kait tang da i kutia mutia ruh la lilam. Kane ka dei ka jingthoh kaba la thoh da u Bah P.S. Lyngdoh, kaba i la post lyngba ka Facebook page ka jong u.